15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka Executive Committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council KHADC na ka jingyalang jong ka Pratrek Ujilio Japan Rio Lingbao ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member kala pentep bakala penkre banwan ra chimpen kala hakikat to kan ki act bat ki rules haka sien shong dorbar ka ban sedang hakat nyau trek Ujilio arca Japan Rio ba pentep halor ki rai na ka jingyalang uba Winston ulaong bagandan ka chimpen kala da bawan ra ka trading by non-tribals regulation amendment bill arca Japan Rio bagadan ke cingit tengku bagasargar jela halor ke level license certificate berkumta ka konsel kadam tuklar shu halor ke ni banta dolor ke ni ulang ba anon ra ek service rules arjar pun rio ka amendment jo ke KHAD Administration of Land Act arjar huai halor ki right ka Fisheries Act ka kena ispasan pusau ha beladan ki cingca dan kuna bomihap de ki hima bat ka amendment halor ki khatsau tuli ki hima halor ki bel ki bedang abjumun jor ulan uba Winston ulam bagi dangbun ki besakut bag sargar jela ya ka ba ompor wat jingtep bria adu kanu teli ki don di hakabidai bat ka isi meeting ka bangidan menin kala ham jrom kandian ma baki bun ki agenda ki bangila ya kren ti agenda ki ba khmat ki ba ni kren menin ni ta ni thir kalong kawai ka dei ba ni kwa amon ra ya ka jingkala hakabidai bat ka service rule kani ka service rule ka ba kumpani tip hi ka dei ba peladon ni po the council na do snam khat khandai spa under kuwei ti kila don kam ba shibun ligi jingkala ki bang hap non ra ti ya kani ni teriat hai menin bang in mon ra kani ka session ka ban sawan ha ka bidei pat kani ka service rule arpo arpundri tadi wei mat ti ka ba ar pade ka dei ba kani ka trading by non tribal amendment regulation bill 2026 ya kani ni lai persang banon ra kani ka session ka baladep tang pada ni haban adjourn no ya ka session kumtu ka jingklat no ke bekendit jong ini Dr. Riki di ni persang banon ra abyang menta kani ka bill ka dei be ka be dei bet ka jinge kendu ka jongi ba state government ha ba ni la yo ka jing panchai ba kan sei tungku bat ka labor clearance certificate di nakalian ka jongi ngila wanra kani ka amendment nang bangin shine nang ni shakmat ba ka labor ngim tuklar shu na kala itin ko ba state te mantangi wanra da ni ka trading by non tribal amendment regulation bill haka bay day but ka employee clearance certificate nani ka employee clearance license ka ba juyat man la kapor ti nginye persang man wanra ka ni haka bay day but kani trading by non tribal amendment regulation act 2026 te haka balai ka de ni kren fangani ka amendment jong ka Khas Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 di hakabaiday bat kani ka Land Act ru ni nakaliang jong ka isi ka jong iru ni la ethir slam ha manin khamtam hakabaiday bat ki chakarat di kani ka bill kan spell out ya ki kam ki ba kalan department kan wanda lingba em in charge jong kalan but smudai ru ban ong ba lingba kani ka bill ladang ipas po ka house kamut kandan ka jingpun shai halor ka jingbat ya ka kando kum ka raka jakarat pat kum ta ter ti ka basa pade ni nakaliang jong isi ru ngilaya kren halor ka Fishery Act mo ka 1954 ti kila don ki katu ni ki incidents ki don ki hima ki bla persyang ban misinterpret ya kani ka act da ka ba ki fine lani ki dan kuna ya ki nongshong snong ha ki hima beper da ka ba ki fine da ka pisa ka ba do 100,000 marwai ti dangi pet ya kani ka act manta khamdan kanu ka definition lani ka jing panchai haka baidai bat kumnu ki hima ki la ban fai namar bakat kum ka jingtip kat kum kini ka ak ka baladon gila ban fai tang hadu 10,000 breakdown ki hima ki fai ndu 10,000 tingi ko bat streamline ya kata nang ba ki hima nang ni shakmat haka baidai bat ka Fishery Act kindon ka jingshai kumnu ba ki la ban dan kuna ya ki briu ki ba penjot ya ki wa khantam ya ki dok hadok nat pat kum ta terten nani pat ki ba penpulut ya ka penjebo ya ka wa
Ti kawai pat ka bill pada ka bang keren kadai kini ka Khasi Hills Amendment on Removal of Annulment Provision in the Act Bill 2026. Kani ni persyang banwanra ya ka annulment ha ka bidai bat ki khasautli ki himas. Ti ikani ti ka long extensive ram numla ban keren khambun ti na syukmi inti baik bangin yo banra ikani hapo kani ka session ka banwan mentah. Tapi dia bukan ni mentah tu kalau tili bil kita sa pending pada buat ka sarkar. Hadu mentati ki idang bon fi bil bidang sa pending lesing ha ban ya recall do exact number ngam tip ka number ngirang gidang I instruction ya ki officers kamtam na ka law department ba kin nyebut din namar yodon ki bills ki ba kidang sa pending tingin ni ha ban khot ni recall biang yaki naka liang juga DCE department do ti hadu mentahi ngapala man I fi ka number ka ba tikna nomor bangidang I instruction ya ki officers bakinwa iki bills sedang sa pending kamtam naka law department bangin yo bangin ya penbaik dani bangin yo bani pulia biang ki ai jingdon kamba bakasakut sa hapo ka office ng governor adu mentaru kamtam ya naka DCE department. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dor jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.